5th of September, Kublai Efibaro, Teachers Day, Muntagasing. Mo, Kadega Kamram Jungi, Banduai Navanda Bargin, Hikai Jungi, Ki Noikai, Gibadang Hikai, Ne, Kibala Cladro, Bargin Hikai in Kanmo Karpang. Kamtama Ganegapor, Kitogina Hikai, Kiba Padio Tulap, Kiba Jinjaru, Kitogiba Shimtushen. Kumkineru ngihap dua ikar pang namanda baro ki nohikai. Pitip baro ki nohikai ki principal baro ki community lano in play ka school ba pinwan pai ban hikai fi ban yarab fi ngin sa dua namanda junki baro montagasngi. Te montagasngi kadegasngi boram jong ka Mother Teresa. Pitip inda idanglong sister I Koigasngi ila late Banduai retreat aduha Darjeeling par helinti kala pule na ka jutang bathumai kini ki kentien na ka gospel kat kum Matthews kala nong R% record sao % katasin ba phim shimlale highway na kini ki barit e phim shimlale yangaru kadang kan mau kene gaktin ublea ka po retreat ru the one fire ru shukan mau bet but duai but pule bet but hitip kala mi na gato ga sang lorecho but lastang ban tre na bandagi baduk but hitip mentaga singi kidon ki sang jong missionaries of charity ki burdar ki father Bora ki batre kaneka kamba ka Mother Teresa kalastang. Pet ni fikan mau ni kajihi kai jung jisu boong hab kini ki sembai babha ki ba hab akhando baba ki la sei so shis pasha. Chapang ke jingim jung Mother Teresa ngila banong kaneka long ka ba sei so shis pasha. Kaktin ble Matthews arfu sao % But haba ni pule ka jingim jong ka Mother Teresa pensa sotu gane kakmi jong ka nadu dangrit la khaye ka ha Yugoslavia kavi kushnong Skopje ha usne 1910 mo 18 tarik August but kakmi jong ka nadu dangrit ka set hikaye ka ban isne gi baduk ki set ai jingbam ki khot ki khna na kibaduk kiwan haing jongka ka ajingba meki te kaneka sambai jongka tinu blela bet da kami nadu dangret ine khna hadim bala long sister ru tara idang kan mo yegene fi kikmi kikpa ki basngap yenga nga kwaban ong e fi gene hey hikai ki kunjum fi kakten jong ble hikai ki kunjum fi ban leb ha ban isne ye kiwe Nimde balong ki ba perkatang sopet la jong. Jingdan kam la jong. Tang jong jongi nimde banai ki no pet manta ga si ka perthai boro ko we nde tang ka thlek boro ki kan mo ya ka Mother Teresa. Pet kane ka Mother Teresa na banda India ro don teng ki ba kran parshai ko ngai sne ki. What perkatang ane ro jingle ba baro kalale kane ka jingriam sari ru jong India manta ka parthe ki gunthe fareng ru ki riam sari ki balong sister balai na ka taw jong ine sister Mother Teresa ibalong mantang young Saint Teresa of Calcutta hage jingin changka ilayo shispa ar fu south liki khosnam na kiri ba fer Nobel Prize Bharat Ratna but kiwe baro kiri gila ai balai kattu kaktin ublei Mathis arfusa saupusan kapusan ka kalma kong hakajing junga ngade banle e na banda gini katasin ba phimsim lale fiklam le yagi yangaru ong jisu te ko himen ko para ba hakane ka singi jong kane ka singi brom ba khrau teachers day ba ka juga por jong ka Mother Teresa ba khod ka de ka kamram jungi ban pule ka tin jung ble ba kom Mother Teresa Island ba ublay unsa kren yangi lamba kaktin jungu but kaktin ublay kan seso haga jingim jungi shis pasha kumbala ja haga jingim jungka Mother Teresa ngin kan mau karpang baru ki badak jungka perthai lamba ka jingim asylum jungka Mother Teresa kamtam haga ne ka por covid
pila I bon ba shen jinge jinjar jeng duk tengin kan mau ye kiru but one clan ngirung hable ye nabanda jungki but ublei lembaga jinge sailem jungka Mother Teresa sakar kokodo yangi boro kin hikai boro ya fiki kana school ru boro ki students but ublei ukpa baru kon baru mansimba koir unkar kokodo